Hato mano ban jop ïa kane ka jingïalehkai final hapdeng kine ki artylli ki tim kiba khlaiñ bor? Bad kumno ba phin ïoh peit ïa ka jingïalehkai? Te sa peit haduh ba kut kane ka video, ngan batai ïa phi. Te hadien 18 snem ka jingïakynduh khadduh jong ka Barcelona pyrshah ïa ka Real Madrid ha ka Copa del Rey final, ka long ba ka Real Madrid ka la lah ban pynlem ïa ka Barcelona da 2-1 kol ha ka snem 2014. Bad mynta ka miet kine ki artylli ki tim ki la ïakynduh biang ha ka final jong ka Copa del Rey, ha kaba kin sa ïakhun pyrshah ha ka por 1 baje shiteng AM ha Estadio de la Cartuja ha ka madan jong ka Sevilla. Bad la khmih lynti ïa ki nongkhristan ban wan sakhi ha katei ka jingïalehkai ki long la kumba 70,000 ngut shaneng. Te paralok, kane ka jingïalehkai kan sa long hi kaba kham hit khyndiat, namar na ka liang jong ka Real Madrid kan sa ïakhun bha ban ïoh rah ïa ka title, namar na ka liang jong ka Real Madrid ha kane ka season ka kham tlot khyndiat. Hynrei na ka liang ka Barcelona ruh kan sa ïakhun pyrshah bha ban ïoh rah ïa ka title, namar ka don ka jingthmu ban ïoh khur ïa ka treble ha kane ka season. Bad haba peit ïa ki rukom ïalehkai ka Barcelona ha kane ka season ka long kaba kham khlaiñ khyndiat. Hynrei ha ka jingïalehkai football ngin ym lah ban tip kaei kaban jia. Bad ngin sa ïa peit mynta ka miet mano na pdeng jong kine ki tim kiba lah ban ïoh khur ïa kane ka title. Bad na ka liang jong phi ki paralok, kano na pdeng jong kine ki tim kaba phi kyrshan bha? Sa ïa comment ha comment box. Bad na ka liang jong kito ki paralok kibym pat nang ban peit ïa kane ka jingïalehkai bad ïa ki jingïalehkai kiba man ka sngi, phi lah ban follow ïa ka link jong ka WhatsApp group nga la buh ha ka description. Bad ha katei ka WhatsApp ka la don ka video kaba batai ïa phi kumno ba phin ïoh peit ïa kine ki jingïalehkai football kiba man ka sngi. Khublei shibun.